Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublepi para lok baro ngi pedang subhai pi syaki Khubor Bakongsan Jong Taïew. Mangai Florentina sun bagi Khubor kilong kumni. Kawai ke jingja ke bas ngosi bat ke bala penbitar ya ki nong shong shnong kathan. Ha ke baki runar ki bamla bantip bat ithu kerteng ki lalet ban penpra dusmon ya umod dur ujisu ha ke yeng mani kas im jingsuk ke bahab ha amlarem. Lasaki bakat kum ki dur bala sapriang ha ki rinsan social media ki runar ki lapen pra dusmon ya umod dur ujisu nalor ki mod dur badan lang ha senda umod dur ujisu. Halor kani ke jingja na kalyang usamla yo dahun ki shilla unong shong shnong kathan war jantia ulami shakmat ban penram jur ya ki runar ki balale ya kani ka kam ban pen para dusmon ya umod dur jisu habakran chakila pathai Khubor ha ka khat nyotrik unai wieng 8000 apusan usamla yo dahun ki ulaong bakani ke jingja ka dek belaja men ha ka khat lai trik unai wieng 8000 apusan ha ka por kumba khat wei baje aa menmit bat hadu menta kim shimla lapksa ya kirunar kibale ya kani ka kam uloong bakat kum kani ka jingja kampat jujia kot ha kate ka than ban penpra ya umod dur ujisu henrei ka de ka sien ka baning kong ka bakum kani kan wanja nalor kata uloong bakat tenat pulet ka dei ban shimkhia mardor halor kani ka kam ban lap ya kirunar ki badon kti ban penpra ya umod dur ujisu ladade manu ru ki badan kti halor kani ka kam om dei ban ailat henrei dei ban pinchitom kat kum kaan laban rap usamla yodahun ki ha kawai ka jingja tingkho kali ha surokba national highway 6 ha khat armer bernihat uwe unongnya kali alto ulakhlat no hashan kat ba armut ki basang hapo ka Toyota Innova kilangat ha ka jingmen saw ka bajur kat kum katulong Khubor belayo lum layat hu bakate ka jingja kade ka belaja ha kapor shposteng men step ha ka bakate ka kali Maruti Alto ka badan ya number ML shipho e hinyo not saw khandai kat ba kadang kiu shakithan bernihat hadien ka jingpen hairstyle ka bapalat kalalet banjam shiliang Jong ka surok bat lalet bantenra bet ya kate ka Toyota Innova ka badan ya number ML shipho S not iwe kabadang yat na kalyang kapapersya layo jingtip ru ba unongnya katika kali Maruti Alto ubade ubalatip kerteng kum u Helen Lingdo bad ubadan tang marway hapo katika kali kat ba ya katika Toyota Innova kadai kabalanya da u Manish Kumar Jha ringkat bagi arun ki brio ki basong hapo na kalyang ki pulet kathanat kilawan poi marmar tang mariatip halor katika jingja kilapin kitno ya ute unongnya kakali Maruti Alto sha bernihat si habaki doktor bade khmi kilapin bana baula dep ban khlat haswa ban poi shakajaka ai jing sumar kabaya ki arhon ki basang hapo kakali Toyota Innova kilamen saujur balapin kitno eki shajaka ai jing sumar hanong ba gohti ha ka janmi jong ka khat nyotrik unai wieng araja apusan ka jingsha tenra kali ki armut ki samla pule ka skol ba nehu kalalong kaba ishir khai haba pat lingba ka durkhi naga kor CCTV ha ka gate to nehu kini ki samla pule ki barang pule ha ka department chemistry first semester ki bakan thop ya ka samla Stephanie Shadap bat ka samla dari tengen po dekhai ki bala men saujur bat lapin ket Shanazaret hospital banyo ya ka jing sumar haba bodin ya ga jingja ha ka step jongka khat pratrik unai wing arhaja apusan na kalyang ki samla ka khasi students union nehu unit klai thu ba unongnya jongka te ka kali yau bala tip kerteng kum u parmen m sangma bat ubade ubatre kum unong apahara han nigrims bat ka jingsho khau yang jong u kala penlong hadu ba undalet bantenra ya kitiki samla ki badei na ka ju ka department ya ka te ka kali latan da ki pulet ka maukan ro outpost bat ya ka jingto kit onle kat kum kaan ka samla iba koridor marwen ka general secretary kala dawa na ka administration bakan bu no da ki speed breaker man laki jaka hapo ka school ba Shushu ka sengkala dawa baya ute unong tenra ka agency ka badai pet ye u kadai ban weng kam no shisendan u MLA ka not Shillong uba Adelbert Nongrum ulalet banya kendo ya SP ka East Khasi Hills uba Vivex M ban kentu yu ban pengat ya utu unongnya haki kendon ki ba
Habaya keren makinong thok Khubor hadien kajingya kendu yau SP uba adalbat nongrum uloong ba kajingja accident kabala ja hanehu kadei kabala ishir khay badna kalyang ka Jong ulalet ban pet yaki ha hospital bad ulaket bok ket ruang bakin yo no ya kamet ka bakot bakya uba adalbat laban rabda ka baong ba hadien baulayo i hakilat pathai Khubor bagi samla pule kanehu kilapen pau ba kidon kam bandon yaki speed breaker bad dawaru bad kidei ban pendu kam sundon ya unongnya ubadan kti ha kane ka jinja accident ulo ongru baka sorkar kalashim ya kabenta ha kaba usembut menteri rangba uba sneu balang dhar ulalet jingo bad kular baka sorkar kan sapenlut ya kabaisha sumar ka jongki uba adilbar ulo ong baka jingwan ya kendu Jong kadai hadien baulayo i baki pulet kila pengat ya uniu brio ha ka section 109 BNS kabadai halor ka jing thmu ban shim ya ka jing im ha ka ba na ka liang ka Jong ulapan pau ha uba vivex im ba kampat biang namar yo uniu brio un ong ba don ka jing thmu ban shim ya ka jing im bad don kam ban pengat ya uniu badan kti ha ka section 125 bat kane ka section kan long ka babiang bha na ka benta kane ka case ulaya thu ru bana kalyang SP ula kular ba un sapet halor kane ka jing ajing mot ka Jong ka Nyotrep Youth Council hapo ka jing yalam president rangba uba Roy Kupar Sindram kilalet banya kendu yau deputy inspector general Jong ka CBI promote manji halor ka jing yo jing ujor ba kilate ya ka jaka money blay ha phalau Jong ka te ka tanat rekam habakren che kila pathai Khubor uba Roy Kupar Sindram ulay thu bana kalyang promote manji ulapentip ba ka te ka jing te kamde ka jaka money blay hinre ka de ka community hall ban pendon kam kibasa ha ka te ka jaka uba Roy Kupar ulama ham ting e ru ba lada ja ba ka te ka community hall kan kala sha ka jaka money blay kaseng kan sa shimpat dakiwe ki senjam kinong yelam kaseng haringkat ki officer ka CBI kilalet ban jungo ru ya ka te ka jingte kaba kidang pentre kam menta uba mosque landa marngar ubade chairman ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ulong ba kinum ai ijahar ne let sha Meghalaya Human Rights Commission namar haba khaddo anya tingkho para khasi habaya deibat ka jingja ha mauring keneng minha ka sautrik unai wiang arhaja apusan habaya kran kinong tho Khubor ha Shillong Press Club uba moslanda ulong ba ki basho ya kinong nya atrak ki deibet ki pulit barjela ulong balada ai ijahar on ngat ki magistrate bat ki pulit khasi namar kata kinum ujor shu namar kilayo i baki company bat ki he sarkar ki wanra da ka divide bat ka role policy ulay thu baki don hadu laingot ki bala minsaw na ka jing sha sho ha ki pulit ha ka jing ja ha mauring keneng kumban chupen kan mau kinong nya atrak kilayeng ha mauring keneng ha ka sautrik unai wiang ban pen phai ya ki truck company ki bakit do bilat bat hangne lami ka jing minsaw habala wan ki pulit ki basenran ya ki truck usamla koridor lang lingdo nong pure ha ka arpoi trik unai wiang ula sei madan lingba ka RTI halor ka jingthung kam nong hikai ka Raj Laban Secondary School ha ka private teacher Jong ka pre-primary kabala yat lat kat kum ka jingpan ha ka advertisement habakran chekila pathai Khubor uba koridor lang lingdo nong pure ulay thu ba ulayo opdyang ya ka RTI ha ka khandai trik unai wing kabakdo ba ka samla dari sha ti lingdo kampat biang ya ka kerdan pule ban hikai namar ba kadang pendep tang class 12 ulong bakat kum ka advertisement bala penmi na kabenta ka te ka kam hikai kadai kabakilapan ban pendep ya ka net lane ka DLED kadba habala penmi ya ka result ha ka arfunyo tri unai lur layo penban da ka samla dari sha ti lingdo kabade ka khun Jong ka headmistress Jong ka te ka school habakli ulaya thu baki bathep ya ka te ka kam ki don hadu saw ne sangut ki samla ki bala biang ha ka kerdan puli kumbala pan kat kum ha ka advertisement kum taw la kentu ya ki bor men ya Jong ka te ka school baki de ban perkhat ya ka pule puthi ki khana school bat ula kentu bade ban khot application biang sa shisien na ka benta ka te ka kam hikai pre-primary Jong ka Raj Laban Secondary School te paralok dakitu ki Khubor ngila poisha ka bakut tad andang inde syam yang pad ha ka we ka tayo ngi ai khuble ka por Jong phi khuble shibon